Akhir kisngi ya kari Amerika. Hak baling bakane ke video pila ban sakhi ya ki jing pinjulor ki jing selat na ka mai mariang ki map show ya kisnong ki thau ki badan hapo kari Amerika. Hak balaya tho pala daki pau hajar teli ki yeng ki sem kila syapen pralot kila syalen syaplot hak jingwan selat kal elang thari lane kata ka tornado ya kari Amerika men ka khanyo tarik ubnai me usnam arhajar arpausan. Ki video ngit-lengit kila sapriang haki social media hadin bagi pai ba no shoksnong kila share pai ba haki social media hak ba layat ho ba hadu kani khliap mat ka ba menta hadu kumbal live hu arnut kimen simbril kila khlat asian shu ki tolong khubar kila yatho bakane ka jing selat kal air tornado ke basir kai kala jor bah lai teli ki jela ki badan hapo kari Amerika kita ki lai teli ki jela ki kentup ya ka jela Kentucky Missouri bat ka wepat ka Virginia ha ka balai thu kumba khat arngot kila khat hasian hapo Kentucky kumba nyongot pat hapo Missouri ka ba arngot pat hapo ka jela Virginia. We're in the tornado. We just took a hard hit, y'all. Damn. I'm gonna get a heat wave. Oh, yeah. Damn sure did look that paralyzed. Oh my God. The church has sunk it down. Ki beri ke beri pelaj em na pokari Amerika ki lay thu baka jingyap ceng ki breu andang bon andang kiu na bahadu menta ompat laplot lane ompat laban pin khulot di kijaka ha ka baka ne ka air tornado kala penjulor ya kita ki snong ki thau dak ki spangot pat ki breu ki dei ki bala men saujur bat ya kita ki breu menta la pen kit na chepo hospital bala ai ki jing sumar ki batik kena kilat pathai khubar le thu baka jingjur ka jingklan chakal air kala kat hadu kumba arspa 100 kilometer per hour ka bamut ka jingklan kalong ka basir khai ba hadu kata-kata. I wonder if I sat through a tornado and didn't even know it with the sound of all the hail hitting me. There's a down tree. Mayor caka jelak Kentucky ulaang baka ka jingwan caka ka air tornado kadai ka bajordo tam haka ba ula sakhihi daki khmat jong u haka history jongkari Amerika haka baka ka tornado ka jing sawa ka jing kerhu ka sun benang lalong thik kumbak kerhu yak cakar lane ka jing kerhu ka ba laban modor shu kala shu sawa kensan hasya baka ka air tornado kan selat yakite kisnong kitau.